Kani gadai ka AKAHSVANI SHILLONG ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bokong san jong ka khubor man ta ka step. Ha ka jingpren man ki bat kan mau buram Menteri Rang Ba du Narendra Modi ki lanot bat ki riuslur kari ki bala du no ela ka jing em ha ka jing sha thombor ha ki le no ka bala ja ha ka 800 tarik unai wiang 8000 phra. Rakhe ka jala Meghalaya ya ka Constitution Day ha Raj Bhavan henin kasngi. Kem ki pulit ka Meghalaya ya ki nong tu panyang kali na surok ba NH6 bat jam ubadan ku persena syakawai pat kawat jingya khun haka jingya kop yakura Elite Men's National Boxing Championship henin kasngi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Ba du Narendra Modi henin kasngi ula kenau buram ya ki lanot bat ki riuslur kari ki bala du no ela ka jing em na ka jing sha thombor ha ki le no ka bala ja ha Mumbai ha ka 800 tarik unai wiang 8000 phra. Kat ba udang kren ha ka khubor ba shisian chibnai jong u ka man ki bat ha ka AKAHSVANI Modi ula ong bakari kan omla ban klet dalilai ya kan kasngi ha ka ba kalamat ya ka jing thombor lengba ki kampen triam ba shirkhai ki le no. Ula ong ru ba kadai ka mensiam ba shenrang jong kari ka bala penla ya ka ban khie khlie biang bat menta kari kalala ban khanglat iki bakom kita ki kampen triam ta ka jing shlur. Ula ban rap shu ba kari ka kan mau ki riu shlur ki bala phano ela ka jing em ha ka tai ka jing ja ka batriam. Ringkat kari barok kawai ka Meghalaya kala rakhe ya ka Constitution Day ka bala tip ru kum ka Samvidhan Divas henin kasngi ha ka jingya lang terpang ka bala penlong Raj Bhavan Shillong. Dai ha ka 800 tarik unai wieng jong usnam khat khandai spa sau khandai ba ka Constituent Assembly kala priang ya ka riti sensyar ka India bat la rakhe buram ya ka ni kasngi kum ka dak ban sa jingkan mau ya ka tai kasngi. Ya ka jingya lang Raj Bhavan la lamkhmat da ulat ka jela uphagu Chauhan. Kalat jongka jela Manipur ka Anusuya Uiki kaledon lang hakate ka jingelang rengkat kiwai pat ki ofisar sarkar bat ki nong trai ka Raj Bhavan. Kito ki bala poi shakani ka jingelang kila shimsmai hakani ka sngi kerpang jongka jingyo ya ka riti sensyar kari dakaba kila pule lang ya ka paso lani ka preamble jongka riti sensyar jongka ri India ban penthamai ya ka jing IT jongki ban pentrai kam ki nongrim ki bala tho hakani ka kot jing tho ka ba khrau jongka ri. Ki khna NCC jongka lai umkhra Assamese Secondary School kila rakhe ya ka NCC Day ka ba nyo pusan da ka ba ai ki jing shakri kerpang ya ka emlang sa lang. Kini ki khna kila let mi shiki kentot ha ka ba khambon ki long ki baduk kenthop shakithan Shani Mandir bat mot pran. Kila sami ki jasong ba kila shet hi shaki khna ki baduk bat kitu ki bamdon la ka ying ka sam ki ba sa akite ki than. Kani ka kam ka bapen I ka jing sngolam ba ka jing kit clear jong kini ki khana NCC kalawan ra ya ka jing kemen shikitu ki ba yo mentoi na kani ka kam ba bha pat kalawan ra ru ya ka jing hikai shakiwai ban ompen sep ai ya ka bam ka di pat bandan ya ka mensiam ban I bat yarap lang ya kitu ki baduna ka jing yo. Ka Assam Rifles kala penlong ya ka half marathon hindin kasngi ka 800 tarik unai wieng ha ka headquarter Directorate General Assam Rifles ka badan halat kor Shillong. Kani ka de ka sien ka balai bala penlong ya kani ka half marathon bat ka jingthmu jongka ka long bat pensapriang ya ka khubor jongka Fit India Movement. Kani ka marathon ka long ka bajob ha ka bala sakhi ya ka jing ya shimbenta jongki babun ki sipai ringkat ki khot ka yeng ka sem jongki. Kinong ya shimbenta ki bala wan na ki kenhon sipai ki badan ha Meghalaya kenthop ya ka Assam Rifles Eastern Air Command CRPF CISF SSB bat ka Meghalaya Police ulat ka jela uphagu Chauhan ulay don rengkat ha kani kasngi kum ukong san bat ulay ro ya kinong maria ki balawan da ka jingshit hem ban ya shimbenta ha kani ka marathon bat kumju ru ya kinong wan pikai ki balawan ban ai mensiam. Kani kadai ka AKAHSVANI Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ki pulit ka Meghalaya kilalap ikiktem jong kinong tu panyang kali ki berjumlian ban tu panyang na ki kalikit panyang bat dia pat ya ka hadian ba kila dap ban kle ya ka bat ki we ki jaj panyang halenter ka surok ba NH6. Deputy Inspector General of Police ER DNR marak ula pentip ba hadian balayo iki khubor na kinong sentiat syapang kani ka kam tu panyang ka kenhuan bakerpang jong ki pulit kala let khanra ha hnyo tali ki jaka halenter jong ka surok ba NH6 but
kalau kem ya khat sangut kinong tu ompnyang kentop ya uwei ukhana red laya thu baladon ru ki bamshim layo ban kem namar ba ki layo phetri ki pulet ki layo ban kurup iki tiar bala pendon kam ban sai ompnyang na ki kaliket ompnyang ki ba yai lengba katai ka surok ba ha Uttarakhand ka jingerap ban pelai ki sapo ingot ki nong trai ki bedang sakut hapo ka Silkaria tunnel ha district Uttar Kashi kadang ya state shat menta ha bakren ba ki nong pathai khubor ha Delhi u Lieutenant General Syed AKAHSVANI u balong u dkhot jong ka National Disaster Management Authority ule thu ba kini ki nong trai ki bala sakut chapo ka ni ka tunnel ki dang ya byang ha ka long ka man bat lashim ya baro ki lat ki badon kam na ka benta ban yada yakini kinong tray but kumju ru ikinong lej ai jingerap yaki ule thu ba kini kinong yarap menta kilas dang banti ya kathlio ko ban jrong kumba prapon riu mitar ka ban punpoi yaki shadu kinong tray ki bala sakut hakatai ka tunnel u badan ku parsna ula pun shok bi yaki pai nong kershan hadien ba ulala ban khor ya jing job haka kerdan yakura jongka light welterweight Hendriu pau hadu hendriu fulai point san kilo haka sngi ka baar jongka 7th Elite Men's National Boxing Championship hnin ka sngi ha Sai Indoor Hall ha Shillong. Kani kalumpung yakura ka bankot haka shitarik unopra la penlong da ka Meghalaya Boxing Association rengkat ka Boxing Federation of India ba la kershan lang da katnat Sports and Youth Affairs jongka sarkar jala. Hnin ka sngi u badan u balaya kon persya ya u rupe shukla u bana Madhya Pradesh ula yo eka jingjob hadien ba ula tam point ya u badan sena ula kelalong ningko u nong yakura na Meghalaya u baningkong ban jam syakawi pat kawat jing yakun hakan ikarensan yakura lawan yashim benta da ki klur yakura jongkari kentop ya urang yakura u bala khor ya katak maksiar haka South Asian Games u sachin na services but kumju ru ya unong yakura ubala khur ya katak marupa haka Asian Championship arjar khat khandai u Ashish Kumar na Himachal Pradesh kiwei pat kirang yakura naga jala Meghalaya ke bala khun haka ni kalumpung yakura ki kentop ya u corridor marwen haka lightweight sanpunyau hadu unru pau kilo bat u crowbok marwen bala khun haka saupupra bat hadu sanpuwei kilo kategori ha ka jingya khon baar hapdeng santli ki jingya khon T20 ki balong hapdeng ka India bat ka Australia hnden ka sngi kala penliem ya ka Australia da sau run ha Greenfield Stadium ha Tiruvananthapuram ka India kala tiet ningkong bat kala yo kamai hadu aspa lai pusan run ha ki arpau over napdeng ki nong tiet ball ki bala le kai bha hnden ka sngi u Yashasvi Jaiswal ulakamai sanpulai run na ki arpusan ball Ruturaj Gaikwad ulakamai sanpu praran naki saupulai ball but Ishan Kishan ulakamai sanpu arran naki laipu ar ball hababe ya katai ka target ka Australia kamshim la yo ya ka jings dang ka baklan namar bakala ha wicket kloy hakaba kala du no hadu saw wicket tang hapo nyo point ar over ka Australia kala la ban poi tang shispa khandai puai run haki arpa over hadien bakala hap khandai weekend ban penkot ya ka khubor sa shisen pat kimat ki bakongsan ha ka jingkren man ki bat ken ma buram u menteri rang ba du Narendra Modi ki lanot ba ki rishlor kari ki bala du no ela ka jingem ha ka jingsha thambor ha ki le no kabla jia ha ka arpun de tarik unai wieng ar hajar phra rakhe ka jila Meghalaya ka Constitution Day ha Raj Bhavan nen ka sngi kem ki pulet ka Meghalaya ki nong tu ompanyang kali na surok ba NH6 But jam ubadan kupar sena syakawai pat kawat jingyakon haka jingyakop yakura Elite Men's National Boxing Championship hanin kasngi. But katung ilapoi syakabakut jangka khubor kabalawan syapi naka AKAHSVANI Shillong. Sa shipor kata kapor prabaji nginyas sok baka Delhi Station naka benta ka khubor haka ktin Hindi kaban but pat daka khubor haka ktin Pareng haka por prakasan minute. Kani kadai ka AKAHSVANI Shillong. नमस्कार आकाशवाणी से प्रस्तुत है